Ha ka bom. Ha ka bom. Ha kot bai. Ha ma muti. Ha ka kot. Nga PDF nga kot. Housing. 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 Ngan ïom ha ka bom ngan. Mombati la thngan palat. Ngam pat la rai. Na bynta ka election 2023. Ngi wanlam sha phi ïa ka sur na kylleng ka jylla. Ïaid bad ngi ha kane ka lynti ban ïohsngew ïa ki jingangnud bad jingthmu ba radbah. Na u kynjat shai sha phi lyngba ki shalyntiam ka synshar paidbah. Mynta ka sngi paidbah ngin ïa leit sha Mawkynrew constituency. Ka jong u sitting MLA u dei u Bah Banteidor na ka PDF. Te ngin ïa leit shatei ngin ïa kren kumjuh hi ïa ki paidbah ngin ïa sngap ka long kumno ka lyer election bad hato une u sitting MLA jong ki mynta u dang don chance ne em sa shisien pat. Bad ngin ïa sngap ïa kata na ka sur jong u paidbah. Bad ngin peit ruh, namar ba kumba ngi sngewthuh hi Bah Martel Mukhim sa shisien in ïakhun na ka HSPDP, hato ka Mawkynrew kan noh sha HSPDP ne PDF ne, ne kan wan da kawei ka seng kaban ïoh bat ïa kane ka seat. Ngin dang don por lynti mynta, sa dang ïaineh bad ngi ha kane. Kane la dei ka ïoh, ka pleng. Mau. Lam na ka lyer election ta. Apa isu ra shane teka. Kumba ïa. Biang hai mat. Sitting MLA mynta u long kumno na PDF. Dang i don chance. Spek te. Don hai. Don hai. Ka mut phi i biang ba i Bah Bantei ne dang i don na kiwei kiwei ki party kiba i don jingkyrmen shane ka thaiñ. Don hai ba don jing, i don jingkyrmen long long long. Kano ka, kaei ka party? UDP. UDP. Ka NPP? Ka NPP ruh ka ei kumba ïa mynta ei kumba i hai ka NPP ruh. Long ka jing, kata ka jingïaleh ta long kata ka NPP, PDF, ka UDP. Oh, HSPDP ruh, biang hai. Don jingïalang mynta sngi shane sha Mawkynrew. Don ha chata. He chata mynta sngi jong u PDF. Oh, kumta. Kano baje? Tang ni tu tang ba kata la, dang ka ïa la. Ïa, ïa leit noh shata te. Ka don ka jingïalang jong ka PDF sha Jata te haba ngi ïaid kane ka lynti ngi i katno tylli shuh ki bus bad ki kali rit kiba imat kin leit shim bynta hapoh ka jingïalang PDF tharai te ngin bud ïa ki. Mynta hi kane ka constituency ruh peit. Ba, HSPDP ruh don. HSPDP ruh don, PDF ruh don. Ïa long jingïalang lang ba. Kot don. La ïa mix lang. NPP nangtei. Hey, NPP ka bus, NPP. Ka bus. Kini kiwei PDF. Kiwei hapdeng u HSPDP. Oh, ka long common platform man na. Ka dei ka common platform imat. Ka jingwan jong ngi shane sha Mawkynrew ngi kham poi pyrkhat ba kan don kano kano ka jingïalang, hynrei ka jingïaid lynti jong ngi, i mynta, ka don ka common platform hangne ha Mawkynrew, ki pynlong hangne ha Jata. Te ngi dang don hangne lynti mynta ngi dang ïa bud kine ki kali. Te nadien ruh ki kali jong kiba bun, kiba bun ki seng saiñ hima. Te shakhmat ruh kumjuh hi. Kumba phi la ïohi te ki paidbah mynne ka jingshongshit jong ki ha lynti lynti ngi la ïa ring hi katto ka jingshongshit shane shatei. Te mynta ngi dang don ha lynti ngi ïa leit lang shatei sha common platform. Sa ïa peit shatei ka long kumno mo. TMC marwei kali. Wan tang marwei. Ïoh dei ba la dep ka jingïalang ne kumno ne. No TMC ngi ki la ïa wan phai ne. Mombati. Mombati. Hello. Combine nomination paper for DC. Nangta ka WD bad ka PHC. Kumba ka long mynta ha Mawkynrew haba lait ka kam kumba la kren mynne. Ki nong uto u Baduh Kensing u ïeng na kata u kynnoh 30 jait 30 skin. O u Prestone u dei uba leh beiñ ïa ki nongshong skul bad u la kmen rymbui te na ka UDP ïa ka kam education department. Ki ong shuh kumno, o kane ka sorkar kaba set ïap ju cha u Bah Chesterfield, thank you. Bad la kmen rymbui te jong ka UDP. O ki ong o ba dih khaw tuh ïa u dei u khaw. Bad u kyrmen shylla te u food supply minister ïa u khaw tuh bai dih sha Assam. Kum ka jingjop. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, ngi sa ïa ka. Namar ban ïakren naduh kata ba ngin kyrshan ïa kata pat. Pat nang ong. Nang ong ra. Em, ngi shu wan beit da kali ngi nong bylla, nong rep. Nong rep, ngi shu rep, shu bylla, shu bylla da. Ta shu wan long ba dei ka ïew. Wan ïew, atat ïew. Oh, sari kita. Ta, ta. Wan dei Sohliang ta ngi. Ki, ha kaei mynta sngi? Ta ka sngi de la ha NPP beit. NPP beit. Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Nga tip ra. Phi ha kaei? Ha kaei phi? Nga kot. Phi pat? Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Mano? Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Oh, bun bah te ha ka kot. Nga ñiom ha ka kot. Ha ka kot. Bun ha ka kot la. Mano dang kren ka kot ni ma trai. Nga ñiom ha ka bom. Ngam pat la rai. Phi ha kaei? Madu Kersing. Madu Kersing. Oh, siap rem bom ino. Ha. Duh ino bom ino. Dali de persiaran tu sekan an tu la. Ino. Tambah gili la. Nga shi 50 nga thiap ka bom. Ya. Ta 50 ya. Thiap. Da ai no no. Mari le su. Ha ka? He? Ha kot ba. Ka kot ba de. Ba la ino ba shon ba kot de khynnah skul de le kam kot long re. De pher pula kam kot long re. Klan Jumat. Don da ka kot de, dam don da ka kot mio pule tama. Ba shi kundor pa da ka kot ba. Sob da ka kot. Ha ka kot. Ba ngi don jingkyrmen ban ïasngewthuh ruh ïa u candidate. Sha kane ka thaiñ Bah Banteidor ha ka jinglah jong u la pyrshang hynrei katkum ba jia ha kine ki san snem ngim lah ban shaniah ïa u namar ba phi la sngewthuh ïa kaei ba la jia shane ha ki por ba la dep. Ba pynlehrain hapoh assembly de. Namar ngi kwah da u briew ba la nang ba la tip ban kren sha assembly. Ngi kwah shuh da u briew ba bym pat nang bym pat tip ïa kiei kiei baroh. Ha ka kot. Ha? Namar ki nongrep. Namar ki nongrep. Ha ka kot. Ha ka kot. Ka la haduh mynta te ngi dang ïoh beit ki briew ha ka kot. Te ngin ïa kren shuwa bad kiwei pat kiba dei u khulom ruh. Ka don ba don. Oi. Ha ka kot. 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 Tip ha kaei? Pat nang rai ra. Pat nang rai. Chi ka sien PDF beit kin. PDF beit. Ha, PDF beit. Ma la leh bha te. Wat da ong ban bru ba bit ruh. Ha ka jingpeit beit mi de. Lah ba bit te ba start te. Ba start la start te ka mut la ka kam ba ran sdien. Ne ba bit beit ai ba ïa shi khmat te. Shane da ka election da ka jingïaleh ba ka kot ba muti. Te ïa i biang i phone ar tylli. Baroh ar tylli he. Nga PDF. PDF. Phi ruh? Nga kot. Phi? Kot. Kot. I pat ngi kwah ban thep kot ba dei u trai thaiñ trai ri da chong ngi su ïeit jin mo ïa u. Long ïa ka kot ngan don da ka daw nang mo ïa u dukan tang ba long ba pai pat ba la leh bha palat pat long, ïa kan u kan. Te mynta, namar ba ka dei ka common platform, ka mut ki seng kiba pher bapher ki shim bynta lang. Mynne dang shu dep ka NPP, ka NPP ka la leit noh. Te mynta hangtei, phi kitei ki lama hangtei, ha ka dei shatei. Kitei ki lama shatei, ka dei jong UDP, te ka mut mynta ka jingïakren kan long bad ka UDP. Te ngin ïa sngap ïa ki nongpaidbah nongkyrshan jong ka UDP, kaei kaba ki don ban ong. Ha ka bom. Ale. Don. Ha ka bam. Ha ka bam. Ïathuh ïa nga khyndiat balei phi jied ïa ka bam. Tip kam sngewbang ka party. Phi pat ma ha kano? Nga re ha bam. Ha ka bam. Phi pat ma? Ha ka bam. Ha te ïathuh khyndiat balei ha ka bam. Ba sngewtynnat, ba sngewthuh, ba biang ka kam ka jam. Ïa ka ri la chong. Dang la ka seng ri lum, seng ka ru. Wa seng ri lum la chong sa. Ba synshar ne ka seng khal ka la su. Kwah su te. La su kwah ba synshar ne ka jait khyndiat la chong kan. Ha kano mynta phin ïa ñiom? Ha ka bam. Ha ka bam. Phi pat? Ha ka bam. Ha ka bam. Ka jingjied jong ngi ha ka bam ka long namar ba ngi sngewtynnat ba dei ka seng ri lum la chong. Kaei ka jingkyrmen jong phi ba phi jied ïa ka bam ngi? Haba ka jingkyrmen jong ngi ban jied ïa ka bam khnang ba ka synshar khadar ka pok ka state Meghalaya ngi ïoh da ka seng ri lum la chong. Ym da ka synshar jong kiwei pat. Ka UDP ka long kawei na ki seng kiba don jingkyrmen. U Bhoi u War, u Khynriah u Pnar, u dei u paid Khasi Bayar. Dei kata. Kata ka long ka jingwai jong ki riew hyndai. Ngi da kwah ba kane ka seng UDP ka long kawei na ki khlieh ki nongsynshar hapoh Meghalaya. Bam. Ha ka bam. Ha sing, ha sing, ha sing. Namar ba ngi peit ïa u briew te ba la biang kata ka pyrkhat pyrdaiñ. Sitting MLA te. Kumba ngi shem ma ngi te. Uba u kheiñ riewkhlaw kein jong ngi ha kato ka por ba ngi don jingjia hangte hapoh Myntung ha Pashang. Phi hana? Haba heh? Haba heh? Haba heh? Ha sing. Ha sing. Ha sing, ha sing. Ha sing. Ha sing, ha sing. Bah paidang long kumno pat? Bah paidang la rem. Tang 2000 vote la biang mo ba pai. Tang jia ba ba pai. Dang thiong phan nu pai. Dang thiong phan nu pai. Dang thiong phan. Dang thiong phan. Paidbah mynta ngi don hangne ka jingïalang jong ka HSPDP. Mynne ngi la dep nangtei, nangtei ka dei ka NPP bad ka UDP. Te mynta ngi wan sa kane jingïalang HSPDP kine ki nongkyrshan. Phi ha kano? Ha u sing. Ha u sing. Ha u sing. Ha u sing, ha u sing. Phi pat? Ha u sing. Ha u sing. Ha u sing. Ha u sing. Oh, ha u sing, ha u sing. Ha u sing, baroh, baroh. Ngi dei leit te ha jingïalang jong u sing. Ngin ïakren bad ki paidbah long kumno. Te ki PDF ruh ki don shatei sharum. Ka UDP, NPP bad TMC nga tharai. Don shatei hangne hapdeng ka HSPDP bad shatei sharum ka PDF. Phi kaei ba pynlong ïa phi ban jied ha ka u sing? Kan pynlong jied ne namar pynlong ka jingïabriew ong. Haba jingïabriew ong kam donkam ong ka state ka jylla. Ka constituency donkam u briew ong. Oh, ka jingïohi ka jong nga namar haba nga peit ba don, ba dei uta ka u briew ba don kata ka jingkitkhlieh. Namar kata ka imlang ka sahlang ha ka ri bad ka jaitbynriew. Phi ne em, hapoh ka assembly ngeit phi i. Haba kumto u briew ban leit ak drama ka hapoh assembly tharai long hi, kum nongmihkhmat. Kam long. Te kane ka 2018 ka jingjied jong ka Mawkynrew constituency ka long kaba la jah burom haduh katta katta. Ka jingkwah jong ngi ym ba ngin kwah ïa ka spah ka phew. Ka jingkwah jong ngi ïa ka jaitbynriew. Phi ne em ba ka jaitbynriew jong ngi ka sah ha tmier riat mynta. Sa tang ban noh. Ha ka bam. Ha u sing. Ha ka u sing. Ha u sing. Ha u sing. Ha u sing. Ha u sing. Ban ïada u. Ki no ki no ki jong ïa kiba wan ïa i ki nongkyndong, nongkynshrot. Baroh hi ka wi ka state. Nga liang MLA te, kum jingmeh jong nga te. Tang une hi u SSP une u Bah Martil ki nongba kham. Noh bha shaphang ka rep ka riang mo i de ïa ngi ki nongkyndong kiba sah sha kyndong ka shrot ba duk ba shah ba rangli ba juki. Te kine hi une hi u ba lah ban leh kha ïa ngi ki rit ki riak kan. Nga shu i biang ïa une u rangbah. Bah Martin Mukhim. Te ïa kiwei kiwei ngam tip re. Ïa election nga ngam ong. Haduh bad ong ne bun kren bad haduh. To mynta da ïa kren haduh mulu mala da lut kerro. Ha? Ïa leit noh sa PDF. La dep na u sing. Mynne la kum ong bakla ka bam. Jan riew. Da ka bam. Ha ka ktem u sing ni ong ka bam. Tang kata ka mati kaba leh ba heh kine ki 20 snem ba la leit noh. Kim lah re ban pyndep. Ka sah kharuh beit. Kane ka light, kane ka footpath, kane ka surok ba dang sah ruh dei ka mati jong Bah Martin Mukhim. Bun sien ki briew ki ong ba la tymmen te. Ha ka kam pat dang jam u ba la tymmen. Nga jied ïa ka PDF long ba kawei long ka seng kaba dang thymmai bad kawei long ba briew ba trei ha ka imlang sahlang bad ha khamtam ha ka development. Da phai shaphang ka skul, da phai shaphang ka sport, da phai shaphang ka surok, da phai bun bah ki development. U la wanrah. Ki don katto katne ngut kiba kynthoh ïa u MLA ki ong ba u pynlehraiñ hapoh assembly. Phi don aïu ban ong halor kata pa? Oh, ïa kata te ngan ong kumno mo. Namar ngi, nga re ngam dei te ba la nang la tut stad. Shu long ngi te shu peit tang ïa u briew wanrah ïa ka development, wanrah ïa ka roi ka par hapoh ka constituency. Jingshisha ynda ka don ka party VPP em, jingshisha nga kyrshan sha ka party VPP kein na ka poh jong ka Mawkynrew constituency. Tang ba ynda ba kam don te namar nga i ba hapoh Mawkynrew constituency jong ngi te long ban ïa kiwei ki party kiba wan ïeng shane ong, ngi kham biang kane kein ka party PDF kaba dei na i Bah Pai kein. Ha ka constituency kaba don ka party VPP em, nga kwah kein ba kyrpad to ngin pynjop kein ïa ka party VPP khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan shngaiñ. Hangtei dang long jingïalang Bah Banteidor mynta. Ha kine ki jingïalang mynta ka sngi dei phi i ka heh hai. Phi ba la ïaid kylleng kylleng. Phi ba ïaid kylleng. Tip nang heh ing rum ai tip te. Kham lah bha shana shana. Shana te wei bang dei ne kham lah ne. Ta kham heh ïoh ne ke. Kham heh ne. Long i kop briew ruh kham bun ban hi ne i kop. Ha, mombati. Mombati. Ki kin ba u briew ba la rit ïa ka burom. Ha ka jingïeit, ka jingim kom jong i u paidbah u shnong ki itynnad kin. Ka bniang ka chiaw bad mynta ban ïai da ka jingkñia ka pynngat ka mariang kdar ka dak ka shin sawdong. Kiba don ki skur ki la ïasngew, kiba don pat ki la ïapeit. Mombati. Mombati. Phi ruh ne? Mombati. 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 Balei jied mombati? Ban ïoh jingshai. Ïoh jingshai. Ha mombati. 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 Bad ong ban jied ruh pat la rai ram ta. Ynda la poi kata ka por ban ïoh te hap jied ha kata. Ba la ba ïohsngew ngi te tang ha ba doh kan sing hi ba la. Hai. Sngap jingkular ne te sngew shaniah ra. Sngew shaniah ra. Ba kan sing te shaniah bit pura. Full 100%. Kham bun briew bha shano jingïalang mynta sngi, bun bha jingïalang. Kham bun hangno. Mombati. Peit te jingïalang mombati hangtai. Nga da peit bun mombati. Bun mombati. Nga la wan sing ra. Phi la wan sing ra. Phi i kumno ïa Bah Martel pat? I klai bro tang ba long kham khyndiat plat. Kham khyndiat briew stai. Bun hi mombati ma. Oh, plat mombati. Ynda ïa duna hai. Trai da la chop noi mynta trai la biang hai. Sa tynroi ba dang donkam eh dei kaei? Ni tip shuh ra. Tip shuh ra. Donkam lut hai. Mynta pat ïoh bam, pat ïoh jar ra. Ïoh jar ra. Thngan ra. Na thngan na kham ïoh la kumno. Na ka party shi pynkhreh bam ma. Ha pynkhreh trai. Pat ai bam ra mynta. Oh, ha mombati. Ha mombati. Ha mombati. Ka jingkyrmen jong ngi ïa ka PDF ka long ba mynta u snem mynta ka tiam ngin sa poi sha ka thong. Lyngba ka jingtrei shitom jong une u MLA u mynta Bah Banteidor Nongda. Ki jingleh te kiba bun. Tang ba don hi ruh kiba dang sahteng namar 5 snem te kin lah shano phi. Lada u don biang ha ka bor sa shi snem, sa shi 5 snem, sa u nang lah ban leh ïa baroh iti kam kiba sahteng. Katto ngi la ïakren bad ki nongkyrshan jong ki bapher bapher jong ka seng PDF hangtei mynne, seng HSPDP, kumjuh bad ki nongkyrshan ka seng NPP bad kiwei kiwei ki party. Ki don kiba la pynshai la la ki jong kine kiba kyrshan PDF ki ong ba lah PDF, kiba kyrshan NPP ki ong ka lah NPP. Te katkum ka jingïohi mynta te ym pat lah ban ong kano ka party kaba kham khlaiñ shane. Hynrei da peit tang na ka jingbun briew te hangne ruh bun briew, shatei ruh bun briew hi. Te ïa kata te ka result ngin sa ïa peit beit da la poi ka 2 tarik. Te khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka program ki sha lyntem ka synshar paidbah. Ngin sa ïakynduh noh bad phi ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka constituency. Khublei shibun. Ha Mombati. Ha Mombati la thngan palat. Ïa ka bam ruh, ki volunteer ki pynpoi ha ka ka. Oh, ta la poi bam. Na bynta ka election 2023. Ngi wanlam sha phi ïa ka sur na kylleng ka jylla. Ïaid bad ngi ha kane ka lynti ban ïohsngew ïa ki jingangnud bad jingthmu ba radbah. Na u kynjat shai sha phi lyngba ki sha lyntem ka synshar paidbah.